Shubor nakaslem jong unongsan hima. Ka Congress bat ka Voice of the People Party ki Artli Kiliang Persha ka Jaintia Hills Autonomous District Council. Kila keno badon ka jingle Shiliang Khmat ha ka jing ay ka scheme hapo ka 16th Finance Commission na kabenta usnam Arhajar Arpunrio Arhajar Arpunyo da ka Executive Committee balayalam da ka NPP. Ha ka Shiti siya Chief Executive Member ka JHADC ki MDC Kaliang Persha kila keno ba ka jingsa mi ki scheme jong ka Finance Commission kalong kabalapan kala kompong bha ha kaliang ka kanhun sinsyar kabalapan long ye kinong mi khmat jong kaliang Persha banyo ya ka bha ka bakhamrit palat ki MDC kila ong bawat la ki sngongu ya ka jing penbiang ye ki scheme na ka benta ka jing mentoy jong kinong thap vote Henry ki Persha ya ka ka ba ki batai kum ka jing le Shiliang Khmat ha ka jing sam ya ki scheme ha pedeng ka kanhun sinsyar bat kaliang Persha ngimpat ju dawa banyo ya kabha kabamar ka ju kabangi dawa kalong tangka jingsa mi ki skim pat ba ha karukom kabede hapreng bro kidikot jong ka GHDC kilaong ki MDC kaliang Persha kilaong babaro kinong mi khmat balajiet klam dakhen ya ka sengsan perthei ki don ka jingkit kle kabamar ka ju ikinong thap vote ki jongki bat dei ban le hok ki ha ka basam ya ka pisa pat ba la keno Bana ka arupra ponsan klur tingka kabalamang siya ka GHADC hapo ka 16th Finance Commission ya kishipongut ki MDC na kisuki liang Persha onyo tang arpo lak tingka marway kat ba arpun rio ponsan klur tingka on ay siya ki khat khandai ngut ki MDC jong ka kanhun sinsyar NPP kat kum ka jing ong jong ka liang Persha kani kammut Bakan mang kumbashi pon lain rio klur tingka uwe pa uwe na kabenta ki khat khandai ngut ki MDC kaliang sinchar habayanu jor bat arpho lak tingka uwe pa uwe na kabenta ki shphong ngut ki MDC kaliang Persha hababu jingkli ya ka jingbam yahap ki MDC ki laong ba kapisa jong ka Finance Commission ka day na kabenta ka baha kamiat bat karoy kapar jong ki pat ba bat day ban sam kat kum ka jinglong jong ki nong mi khmat balajit Klem da Kenya kanu ka seng baki day. Kila kadoru ya ka Khasi Hills Autonomous District Council kabalakam ba ya ki scheme ki bahab hapo ka Finance Commission lasam ya baro ki dikhot baro ki balasha jin. Kaliang Persha kladawa ba day ban penkiw ya kamang pisa na kabenta uwe pa uwe na ki shipongut ki MDC Kaliang Persha syakasan paulak tingka bat ya ka rai balapen kala thamai de ban pentip da ka jingtho hapo ka sautrik ubanai nailar arhajar apun rio kila maham ba ka jing bamlap ban penbet ya ka te ka jingdawa kan penbor ya ki ban shemi ki senjam ki badon kam Persha ya ka ka baki khot ka jingle kemena da ka Executive Committee jong ka GHADC kabalayalam da ka NPP. Alang ba kan di ka press conference wa ikut negasi wa jing to wa kan di ka allotment yung 15 finance scheme o 16 finance scheme ka first allotment na ka 16 finance scheme liang ikam opposition wa pangudi pangun BBP wa arun congress ni dalai delegation ni chau CM halor ke jing pha yang ki yo summit i scheme kuman tu kejak ni kamang numan tu kejak not even 5% le yang ka terjing allotment ini hari ni i kam ki opposition da yen ni ski the lai i memorandum so wa ile under the rules of 16 finance wa ta ka ki ta ka wa ikhtang i ni i rule local bodies funds to yo cover ora ko wi ka area yang ka general district council Khasi la yo garo hil sa yo ge handrai manoyo ki constituency kuman haling opposition penduna gi to kata haling yang i kami opposition da lain ni da ichemuki wa da ong to ni ka rai to yo to rai yang PP mo yang rai lang yang ro gi gi ko ruling da ida persnya yo ni ka si we dimani to at least 50% to ya yo yang i karena mute ko di mani ta halorita tani da yi ta assure into wa ira khut ga join PP ini si PP banki ta yo in ga the results ikaman ta distribution scheme hak santarik talada mem iwan garai ko one positive ne garai wa da em kini discrimination jinya chiliang neleng yang in opposition di woro ni bagi anggota kongres wa i NPP pamut la yo chimun ngim senjam ki wa sakhamat
Nah, 16 finance scheme, họ sang thôi cái politics em có hành rây cái này có paisa từ trong của central government, tak ke discretion yang one ubru ni one ka ruling. Em ko ya pair kajak nam ya ari. Tang do the difference of the one huge ne he difference. Te ini yang imi cha ini, te pen pau ke jing sang suk ini, te ni te daw wa kita da commit kin tu wa santarik after the KPP yang ki commit ki yo in final decision yang ki. Te hadin kan ni memang iwan saya so kalau kita juga nanti kita penting pencepi press ini penting online cepat dalam ni. Tengah ini kasih kan ni edang langkum ni kumki perlu MDC naga seng jengi napo naga BPP berkumjuk nagi perlu MDC napo naga kongres cepat ni naga diang jangka opposition mentang kasih na yo ya kebandai kenduk ya CEM berkumjuk ya deputy CM halor ka daw na kamtaban penpau ya kata kacing sengau ka jengi ada bagan kacing baha jengki ya ka scheme na kapenta jengi kum ki MDC sipangut te kene ka scheme ko apnya tu pi ka balamang kerpang da ka central government ka ban menta ka snem kala sedang kata bangi ong ya ka 16 finance commission te kumba ka long ba na kene ka 16 finance commission ka jingmut hi ka long ba baro ki constituency apo JHDC ki dei ban yo bah ya banta na banta ki kabit kabiang ki jing bantoy bat ki wei bat kam penrai penpar hagi konsensi ki bangi ngi mikmat te kat kum kene ka 16 final commission ya jing tip ba ka Meghalaya ka leyo ya ka allotment ke jangka kumba sispa kendai koklur ban kene ka JHDC ka leyo ya ka bah ka 100% na kata wa mot ar pupra point san crore ka JHDC ka yo ya ka bah ka jangka te hadin ba kala yo te nakaliang jong deputy CM badai pek ya ka CWD u la ai ya ka allotment na kapenta jengi kumba tidak lang ki MDC na ka ruling ro dan repat andang ila yo ya kata ka jingpan proposal ka dengan jongki andang ila ya syong bisa peramangi ngisem ba ka kane ka jing ai bahai kala long duna syapa pelat liam ha ka bangi ngim sola ya ka ban pediang na kata ka ar pra klor point san tholang ka bagi kiyo Teki kabaki ai ni kalong tang ar paulak tengka marway way MDC jong kandang persya. Tengi ngisem komalong dayal o jungi ba kane kalong no sidang panan bat ka bangim sola ya kaban pediang ya ka. Tekum ta mata kasngi ngilayakut paramangi ba ngilale ya ka delegation airo daga jing tho sundan show CM bat kunci show deputy CM rengkat ka jingker parki bakin peibiang bakin besar biang bakin consider na kabentaban penkiu susu ya kena kabah sini nyim kun banyo tang arpolak rela kumno ngi diman laki bala kumno ngi de banyo san polak tengka marwe kenang bangila ya kaban kam penyo ya ginyon kam ki pai ba ki bangi ngi mikman te kata dari kedai ka penta ka bakong san jong ka jinglei kendo jingi yo si amanta gasi te ni snow tenat ka wai kaliang ru wala lagi praktik kabakumno kan long ka result adin dan rai usi ya mula aya ka assurance ba un sakhat biang ya ka PP jengki ha ka bakin ni syang perkan ba un sa aya ka jubab apo ka santri ba nakaliang ka jengiru ni layami nang tu bat ni don tangkane ka wipat ka perkat kata long ngin up kata ka santri balada kam long kumbangi ang not kumbangi perkan tengin sa shim wipat ki senjam ki bakham teng ban penbor yaki bagi dia ya ka bandai namar balai ni syem ba kamlong ka badai rukam bandai akan rukam wala ni don hakono kaliang ru rai kene gadai ka pisa ka jong upai ba ka ba ka sarkar ka lamang ngala persyang ya ka ban pule barok ka guidelines jong ka 16 finance commission ban ngam syem silang ru ka balat ho ba dai banai ba tang yaki ruling badan penduna yaki opposition kam don kono ka jing kada hukum kata ta halo kono rem bakikin ayu bakin penduna ini hanggang ngisem kedai tang kajing lek politics kajengki ke ka baskusi kalong ba man hagan nek tiyo baladam abang ya kendo ya UCM bang irayakan barbali ba unsu bahaya kaban consider biang uang ba kebuat ka syang hau deputy CM andang irayakan pak ya deputy CM uang kebuat ka syang hau UCM kia shift ya kata respons ke prem pamaki andang irayakan opat baro anu dah kecu kopor ti ong pat balai railang baro ki MDC jong karuling tinggi ngisnya pelah adu kata-kata balai baki kerja kumne balai baki kin pe silang kemat ingi hadu kan ne
tengi meneru ngila ong yo UCM bakane kandai kasin ke banongkong bakasin ke bakado banangnya syakmat nim kwa banwan arsin ya hukum kene kajaikam bakide ya kaban perkhat ban bakide ru ya kaban shim bakane kana ka basis nangne syakmat lakum no ka allotment ya ki MDC ke jingi kade balong proportionate o ngi kam demand ban I equal dai kade balong proportionate kata kade ka banta ka bahakmat ya ka bangi ni snow don kam namar upai ba ulajit ini ban kade ka kamram jingi bagini side nak banta ju kamde nak banta ka mentoi shimet jingi andai kade nak banta ka mentoi ke jong pai ba wala mamakiru ki perkhat da kumbai andai nak banta jingi kade nak jong pai ba te hoi ni kam wan hang ne nak banta ki skim andai haba kala don ka allotment haba kala don ka budget jong ka central government ising apat bagade ka banta jingi bagini side bagade ban poi shau pai ba jingi ba sa sisin nganong biang ba ni na mai la dalai ro ba ka bakum kane ka jinglang partiality kadang yai ne hakane ngidan hangne na kabantaban change ya ka system bala kadai bandong na kanu tiro ngin pentikna ba kane ka system ka jingle politics ka jingle sinang khamat ya ki member ki bala jid opai ba kadai ban kun no shisndan